khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka sorkar jylla ka la pynbna ïa ka Phakhang Shnong kaban sdang naduh ka 19 tarik u Jymmang 2021 ha ka por 8 baje janmiet bad kaban kut haduh ka 31 tarik u Jymmang 2021 ha ka por 5 baje mynstep. Na ka liang u Myntri ka rep ka riang u Bah Banteidor Lyngdoh, hynne ka sngi u la lum ïa ka jingïalang ïa baroh ki nongïalam jong ki seng nongrep, ki nongdie jhur bad ki nongthied jhur ban ïakren kumno kin leh ha kine ki 10 sngi kiba kane ka Phakhang Shnong ka don hapoh ka East Khasi Hills District. Haba ïakren bad u Myntri ka rep ka riang u Bah Banteidor Lyngdoh hadien ba la kut ka jingïalang, u la ïathuh ba bun ki paidbah ki la phone sha u ban pyntip kumno kin leh namar ki jhur ki jhep ki la long ban ot, ba lada kim lah ban pynïaid ïew kin shem jingeh bad ki jhur jong ki kin shu pyut ei. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba baroh ki nongïalam jong ki nongrep ki la pynpaw ba kim lah ban shu ïeh ïa ki jhur ki jhep kiba la dei por ban ot. Ki kwah ba ka sorkar kan pynjynsur khyndiat ha kaba na ka liang ka jong u kum u Myntri un sa rah ïa kane ka mat sha ka sorkar jylla bad shah ïa ki nongrep ban wanrah ïa ki jhur ha ki ïew kiba ka tnat ka rep ka riang ka la ithuh kumba ka long mynshuwa. Hadien ba na ka liang ka sorkar la pynbna ïa ka total lockdown, mut kaba ym shah shuh la khang snem complete ïa ki baroh. Te nga ïa kane, da kaba sngewkhia ka long ba ki nga ïoh ïa ki phone ïa ki jingkyrpad na ki nongrep kylleng kylleng ka state, kylleng kylleng ka district. Ki phone na bynta ka jingeh jong ki, ngin leh kumno ïa ka mar rep ka jong ngi kaba ngi la long ready, kaba la ot. Ym dei ba pat mih lut kumba dei u bnai ban sa wan, tangba ki la don lypa. Te kane ka dei lypa ka jingeh kaba ngin ïohi. Te dei na kata ka daw nga ong ba ka bha ba ngin ïakynduh, ba ngin ïakren, kumba nga la buh meeting jan, kat ba nga buh meeting mynta sngi. Te ki na ka liang ki association kiba wan jong ki nongrep bapher bapher ki la wan mynta sngi, ngi la ïadon lang bad ngi la ïathir, ngi la ïakren shibun na ka bynta kumno ban pyndap pynbiang na ka bynta ka jingdonkam kaba ki la wan ud. Te halor kita ki baroh, ka rai kaba mih ka long ba ki nongrep baroh ki ong ba kaba ïadei bad ka jingpynïaid ïew ïa ki mar rep ba kin ym pyut hapoh lum. Ai ba kin ïaid beit bad lyngba jong kine ki ïew kiba ngi la dep identify, kiba ngi la dep peit, pynleh i hapoh Khapsor, kum shatei shapoh 7 Mile, hapoh 5 Mile, bad kumjuh kata ka hapoh Demsniong, nangta hapoh border ka Khasi bad ka Ri Bhoi. Ngi la wan peit ki don ki jaka kiba biang ba biang na ka bynta ban pynlong ïa kine ki ïew wholesale mut. Mo, bym dei ban ïalum paidbah. Te kane ka long kaei kaei kaba ki kren mynta sngi ka long ba baroh ïa ki nongrep ki ong ba kaba bha tam ka long ba ngim lah ban ong ban shu ïeh ïa ki nongrep kumto, ngin ap 10 sngi te la pyut lut. Te donkam ba ka sorkar kan pynjynsur khyndiat ba kan sngewsynei ban ïarap lem. Te ïa kane ngan rah sha ka government ban ïakren mynta bad ban ai special permission na ka bynta kine ki ïew delang mut katto katne ban pynïaid ïa kine ki mar rep da kaba ngi regulate mut ryngkat bad ka district administration ban ym ïalum briew, ban ym ïa boi briew ïa nong ïa phi, ba ngin maintain ïa social distancing da kaba ngi pynïaid ïa kine ki ïew da kaba ba bun ka long ba ïa u mar mata wholesale mut ban die in bulk ban rah shapoh bar state bad kumjuh hapoh ka state jong ngi. Ki shah pyndep ha ki war full kaei ba phi nym ong halor kane ba. Em, nga la dep kren shai ha katu ka sngi bad mynta hapoh meeting nga la kren lang na ka liang jong ka district administration i don magistrate ba wan ban wan na ka bynta ban mihkhmat hangne na ka bynta ka district, napoh DC office. Ka long ba ngi la ïakren shai ba kane ka dei ka jingeh ba ki nongrep ki pynsngew. Lada dang kit ba ka mar, ki mih lei ki lait. Da la wan buh ka mar da leit phai pat la shah bat. Te kane ka long kaei kaei kaba eh bha, kane ruh ngi la dep ong ba mynta ngin issue da ka pass namar ngi la jingshisha ngi la aiti BDO ban leh kane, hynrei bun ki BDO imat kiba bat kam, bat long magistrate, bat kam ba BDO ka khia palat imat. Te dei na kata ka daw ka long ba na ka liang ka department ka jong ngi ngin shim khia hi noh ban ai pass ïa kine ba long genuine bad ha kajuh ka por bad ïa ka district administration ngi la kren bad kumjuh ïa SP ngan sa kren mynta ba ïa kine kiba ong kumba nga la kren shai ba ïa ki nongrep kiba kit ïa ka mar, lada ki dang phi pyllait ïa ka por ba ka mar, dien bym don shuh ka mar phi bat ïa ki, phi fine ïa ki, ka long kaei kaei kaba ktah haduh katta. Shim nambar ki ha por ki wan ïaid lynti nangto ki dei kine ki kali ba kit mar rep. Da la wan phai biang phi don hi ma phi te pyllait noh ki dei ki kali kit mar hi. Hynrei phim tip shuh kano ka kali kaba ka dei kajuh ka kali kaba phi la dep pyllait mynta ba phi Phi bat phi fine te ka ktah ïa nongrep 500, 1000 ka la ktah mynne ka por. Te kane ruh ngan ïathuh ïa phi nga la shim, nga la nud mynta bad ngin sa leh ïa ba donkam ban ïakren, ban ïa pynbeit kane ngan sa ïakren bha bad ka session mynta. Kumba nga la dep kren mynta nga ong ïa phi bad nga ngeit skhem ba kine kiei kiei baroh ngi lah ban ïohi pat na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep jong ngi ban lait na kine ki jingeh, ki jingshah ban, ki jingshah khñiot, ki kam long mynne ka por, kane ka por ba ngin ïatreilang ong ïa phi. Khamtam haba ngi i sha ka jingeh kaba ban ïa ka state jong ngi.